ha ka bakadu habban panmap u vipin rakwanchi hakmat jongki lat patah kubor ya ka sorkar Meghalaya halor jong ka jingkran jot ke jong u hagi di tayo ke ladap halor jo ka jingsap panyap jong u raja rakwanchi u belong para u jong u dag bawa ong bangam syam lakmi lenti AA baka sonam rakwanchi kande ga nong panyap ya u para u jonga u raja rakwanchi nagata daw ngaladon ya ka jingkno sniu ya ka jela Meghalaya halor jo ka jingyap jong u raja handrai onda ki jingsisa baro kila pau ngasatip barsnguthu ba kini ki jingkno ke jonga ya ka jela Meghalaya kalong ka ai ka bangang las nguthu ba kalong ka babakla hadu katta kata kumta lingba jong ga lat patha kubor ngasngo bhaban panmap ya ka sarkar jo ka jela Meghalaya bakanom ya thau ya ka jing bakla ka jonga halor jo ki jingkno sniu ya ka jela Meghalaya ha ki ki khndet sngi gladap namar ka jings ngo si thang halor jo ka jingdu no yelo jong upara ong ubipin rakwanchi hagilat patha kubor hapo jo ka jela Madhya Pradesh munta ka singi ka shiphoturik jong jiliu ar fosan kumta ga de ka jingwan shakhmat jong ubipin rakwanchi ban panmap ya ka jela Meghalaya halor jo ka jingkran palatput ka jong u kadai hadin bau ba pol lingdo ubadairu menteri badai pek ya ka kam jong kai perthai ha ka jela Meghalaya ulo ong ba ki to ki media ki press bat ki youtuber ki blakin tho sniu ya ka jela Meghalaya halor jo ka jingsap panyap jong u raja rakwanchi ken sangat ha ka jing e ka crown namar ki jingkno ki bomdei ki jong ki khlam dala ban pensisa halor jong ka ni ka jingja bat ka ni ka jingkran jo ba pol lingdo u balong ru menteri u badai pek ya ki kam jong kai perthai hapo jo ka jela Meghalaya kala penlong ru yo vipin rakwanchi bau haban wan sekhmat nagada ban panmap halor ka jingkran persa ka jong u ya ka jela Meghalaya bat on tang ma u lese nang ni sekhmat kinta don ki weipat ki lat patah kubor ki belakuen persa halor jo ka ni ka jingsap panyap jong raja rakwanchi hapo jo ka jela Meghalaya bagan haban panmap hapo arpo sauganta limkumta ken ngat haga jingsap pensitom kabalong kat kum ka an kum ngala ong do menteri jong ka kam jong kai perthai hapo jo ka jela Meghalaya uba pol lingdo bat lese lingba jong ka de ka jingkran ka jong u ka sa penlong ki weipat ke belakuen persa ya ka jela Meghalaya halor jo ka jingsap panyap jong raja rakwanchi halaga jong ka kurim ka jong u ka sonam rakwanchi haga arpulai turik jong ujumang baki wei ru ke belakuen ben belakuen jat ya ka jela Meghalaya kin sami shakhmat ban panmap kum bala panmap da u vipin rakwanchi hagi di gisngi ki banwan lim kumta nagalyang jong ka sarkar jela kan om ai jam satia kan hab banne ya ka badun kam bat gila ban ngatru hagi kendon ke ba ha halor jo ka jingkran ben ki jong ki da ka ba kimtip ya ki dauten rai jong ki jingjia baro handrai gre shukenna ya ki ai ki bom samle dei satia katkum ka jinglong jingman jong ka gam kublesibun tat hadu be gendu hagi weipat ke video